Kaseng samla terso pelun hadin bana kaliang ki paiba katain terso ki bagan thop aduk art li kisnong ki lawan ban karpat sya kaseng samla na kabenta ka jing thot palat u network Airtel ba Jio kumta kaseng samla kapan jing pensai na kini ki company bana kai kadau bagi ki art li company ki thot palat ka network sya ki tain terso kini ki network kim da biang tikna teng teng udu teng teng uja ba teng teng kidu da kita yoro ki paiba ka ne ka thain ki ben pauru kim sutnat ban long kumne namar ka kta ki namar kim yo on pendon kam tam ha ki por ki bakar ki ber ki por ba pang ba shitom ka jinglong kini company ka dei tang ka jingle business ban mentoi tang ka company hande om upai ba ba pendon kam kumta ka seng kam ko abakan jia kumne namar kan kta ki baduk ki basuk ka karpa di company ba ki dei ban pen biang mardor ba ai por apo istio ya company Airtel ba Jio bakin ai ka network ka ba biang sya ki thain terso hande la kini ki arli company kim sngap ya ka jing karpat jong ka seng kamban se ban sim de ki pat ki senjam ki ba kham tenge ber ka ai ru ka kerwo ka ba khadu sya kini ki ar company bakin pen biang mardor ki network kum balai por to ngina kaliang jong ka seng semla tersopulun hadin bangi layo kajing ujor na kaliang jong ki paiba nong snong jong ka snong tersopulun hi berkuwe berkumjuru na ki paiba nong snong jong ka thiam terso hi berkuwe aba kentup hadu khat ar tuli ki snong ki ba new Airtel badon hapo kane ka snong ko jingi ba ai ki sikri na kaliang jingi kum ka seng semba tersopulun niwan ban ke jing syai hak baide bat ka jing thot bat jing duna palat jong ne network Airtel hapo ne ka thiam terso he berkuwe na kaliang jong seng ni pan ke jing syai abdi bat ke company ka ba lawan bu yo ne network Airtel hapo ne snong ka bi ke jungi na kaliang jong ni kum upai ba ng snong ba hadin ba na kaliang jong company ka lawan bu yo ne tawar Airtel baru upai ba nong snong kelapan pa bujing sukemen amar bagi angnut baru sikata kajing guna palat jung dan wak aku kena ka dom ka than kujungi di nakalian company kalau anbu kena kalian jingi ngilapan pa bujing sukemen amar ba ka company Airtel kan ai gaji sikri ke bakora nam ka kena kan wak aku kena ka snong bi jingi bangin yo mungkin kam na bata bantuan kam jung dan kam jingi ke bang laksmi di kenjat nakalian jong seng wan bantu ro kajing kepak ya company bagade ban penbiang dong mardor yau ni una dua kartel ba baros kata kajing thot jukan dua kala long ska bapalat hak ba company menswa una dua ubiang henry menta kajing thot jong ka network abal long ska bapalat de nakaliang juga seng ba di kerpat si company bagade ban penbiang no mardor abdi ban une network jong kartel de nakaliang jingi kum seng hadin bangila perkat seni bahang bana kaliang jadi peba kela ujor seni kum keseng ingin wan ban prisai peba bat ingin wan ban prisai abdi bat ka YouTube junok sya company Airtel ba hadin ba kato kade benai ka YouTube jung network Airtel na kaliang jong ka kasih student union KSU tersenin kalale ban khangtala yaute network Airtel ubudan hapok isno thau jingi hadin kato gaji khang tala na kaliang juga KSU ka company kala penbiang yang dua kumba kato kade menai bat hadin kato kade menai pat kan dua kalau sedang bang benja bat kalau sedang bang beduna ne dua segini ki jaka bi thain jengi na kaliang jengi seng ni pa gaji susi ba ka company hadin ba kala penbiang yang dua menta kala penduna biang yang dua bat gaji thot yang dua teng ka biang teng ka duna ba teng kapui sekenta teng kajak biang teng kajak steel kapui biang hadin steel kena kaliang jengi yang kuat bagi company Airtel kan ai gaji sikri ke bakum kata tinggi kuat bagi company sin bagi ai gaji sikri kan ai gaji sikri ke bakura bat ngim kuat ru ba tang ke company kan yo nong reki paiba nong snong jong kan kadong ka than ru ide hi ban yo